Hatu fi kwa ban ba ma armaloi. Kata ke dike jingkeli ke bang kwa ban keli ya pi. Oh shisha ka snow bang ba pniok ban ba ma armaloi mdei tang nang shimaloi. Ka bumut la dadon ka jingsiu ka balong arsha ne ka jingsiu na ki armalik ka snow bang kata ka jingtrei. Bat kumno pniok ban ba me ne ka jingbam ka ba armaloi. La fitrei tang ha kam sarkar na fitrei tang ha po ki breu. Kumno pniok ba me ka ne ka jingbam ka ba armaloi. La fiok bam armaloi te shisha kan rolong shisha ka jingker khu ya pi. La fitrei haki arli ki kenrat ne haki arngut ki kenrat na haki arli ki company ngai ke jimmentoi kan long thambon ya pi. Tadeng ta ka ne ka sni ka bentang kwa ban ai ka ne ka jinkai na ka benta jong fi ki batrei. Ki batrei le si haki yeng ki sam kom ki nong trei haki yeng breu. Pi sat ter sat jingkling ne pi sat jan pi sat yeng ne pi sat kano pi trei hapo kata ka yeng leni le si pi de ki mystery ki batrei hapo contractor. Lesi pila benlong nongnya akali berpinyak lagi kali lesi naduk ka auto rickshaw haduk pinyak truk. Lani fidei ki nong trei belas ni ki ba syubelah haki dukan ni pi belah haki nugi jatkam. Wala da fidei makna ki nong trei sorkar. Fidei hi ki nong trei ki ba yo ya katulop. Tadeng ta baro ki batrei ki yo la ka jong katulop. Barhagani kesmi kwa ban kren ya pi da shisha da pi kwa ban bam armaloi ngan hikai ya pi ga jing hikai na ga ktien ga jong ble ha ga ne ga sngi ga mamenta but kan mau ya ga ne ka wei ha ba pi trei ha ga no kono ga kam ka ne ga wei pi ha ban kan mau ba ka ta ka kam ka de ga kam ka bo ble a ya pi don shibun ba ki breu ga ne ga perthai ki long unemployed ne ki bam don kam ki bawat ban yo kam hen re kim yo kam Henry ma pi don ya gane ka kam kan mau ba gane ka kam dei phu jar khat phio ya ka kan mau ba gane ka kam dei ka kam ka ba phi shu long la ka long ba phio tre ha gane ka kam em gane ka kam ka ba blay o a ya pi tadeng ta ki don ki breu ki ba ong wat gane ka kentien work is worship ngasi perkhat man shang gum no ka work gane ka worship re bangi perkhat jeliu perkhat sani bhai gane pleng kawan kum ni work is worship. Balai kata ka jing tray ka long ka jing mani. Kadau ka long namar ba kani ka jing tray ka day ka bala ai do blay. La ai do blay ka ni ka jing tray. But haba pi tray ka ni ka kam. Pim tray kum ba tray ha ki breu henry pi tray kum ba tray ha blay. Tadeng ta ka lada pi tray ha blay kamut pi shakri u blay. Tadeng ta ka ni ka kam ka long ka jing shakri ya ka ba pi shakri u blay. Kam dei pi shakri ka kam henry pi shakri ya blay. Namar ka ni ka kam ka ba blay ai pi. Tekan mau ka ne ka wai ka kam ka ba pi yo ka dei ka jong blai compare la ka dei ka kam ka pi sa haying breu na pi abdukan na pi nya kali jong ki breu pi trei ka no ka kam ken mau ba ka ne ka kam ka dei ka ba blai ai pi wat la ka kam sorkar ro compare pi trei casual na pi trei permanent na pi trei kumno ro pi trei ka kam ka barit na pi trei ka kam ka ba he wat ha ka kam sorkar la da pi trei ka kam cleaner na pi trei ka kam officer ba he do ro ka dei ka kam Pakane ka kam ka ka blay o ya pi. Tadeng ta haba pi tray ka ka kam. Wanom tray tang man syok pisah. Wanom tray tang man syok tulop. Ki ba tray tayo ki dalakut kut tayo ki kwa ban yo tang ya kata ka tulop tayo jong ki. Leni ki ba tray sni ki yo ya kata ka tulop sni ke jong ki. Leni kita ki ba tray benai. Ki khmi lenti ban yo ya kata ka tulop benai. Ban syok ban syukut no. Tadeng ta kwa banong ipi na do menta to ai bangin change no kar kom perkhat ke jongi to ai bangin change no kata kar kom soto ke jongi ka baya dei bat ka kam kum ka jai ben riu nga kwa ban kran ha gane ka sngi to ai ha bangi trei nginum trei kom bat trei hau briu ne to ai bangin trei ngane ka jing trei ka ba pipi don em kom ba pi trei hau blai trei kom ba pi trei hau blai nai trei kom ba pi trei hau briu dan ki briu ha ga wi ka sngi ngali asno i kata ba idei i officer i bala he idang ong ye tai cleaner so bahasa pensar lang kini kenala tai cleaner yong piru trai sorkar ngaru trai sorkar pi kata ka deka jing soto jungi bangi trai tang haga sorkar henry klem kan mau ba kata ka kam ka deka bo bleu ai kamu deka kam ka jong bleu balar pi trai tang ka sorkar pi yo bam tang shimaloi pi yo la pi yo ngatrai ha obreu ka bo mot pi yo ia ka jing siu ka ba tang na obreu
Terhadap hitrai kum bakadai ke jong brio kata katulop ke bapi piyo kanum dap ya pi da leleru. Kata katulop kanum lak ban besar ki kun ki jong fi. Kata katulop kanum roy, kata katulop kanum long jingkar ku ya pi namar bijakri tang yau brio. Brio lak ban siu kan noi pi. Mereka kuat menang ifi ke negara sengi. Ai bagan change nak kata kor komperkat ke jongi. Maka ketien ke jong blay ke hikai yang ke ongkum ni. Ngalak keren ni ke ni menshua bang kuat ban keren yang saisian ngakwa bagan ni ke jikai kan rong shapi ki badai ki nong tray. Ketien jong blay ke ongkum ni. Ki syakri tu ko ngu haki ki baro halaki kenrat. Kat bakum ke dok. Om da ka ba syakri hakamat kum ki ba pensung bahai ki brio. Ko ongkum ni. Mdei ban shu syakri ban persengub hai ki beriu. Lesi lada don malik hajan pile smart. Henry lada malik umdan pitre jaito. Pitre tang ban persengub ha yau tau ba itu lop ya PM. Katin joblay kam ongum ta bangin shu syakri ban sengub tenat ikataki kenrat lene bangin shu syakri ban shu pen i ki bangin shu lek menlek. Ban shu trai lek menlek ban shu pen i smart ni pen i trai bah ba don ki kenrat. Utrai khang ni kata. Kau henry haka bashi sertap ke donut dekat jing septiang yang utrai. Ndai bashi trai arsap henry dekat bashi sertap ke donut ke bamut dekat donut barok klem jing arsap pintrai ya kata ke kam kum bapitrai ha utrai. Kebabel ke ong kat ke bapile tu trai nado ke mensim kumba ha utrai bat om ha kibriu. Haba pitrai trai nado ka mensim kom ba pitrai ha utrai bun ki bru ki ong kwa ban trai ka kam ke jong blai la phim bla ban trai ta ya kam ke jong bri wat mut ba pitrai ka kam ke jong blai kwa ba dong ifi ni ka sngi ke bumenta fi ong kwa ban syakri u blai sedang shwa ka ba syakri hayeng la da phim pat la ban sat itu ka jan ka ba don hayeng ni phim la ban sat tu ka ter ka ba don hayeng ba pinong ka nir ka kam ka u blai u ai nga u blai da lele ru unam khat ifi ban syakri u Tadeng ta pitrai kanu ka kam trai kum ba pitrai ha utrai om kum hagi breu. Tadeng ta la pi jaito ken mau ba ublei ude kenrat ubayo i ya kata ba ublei ude unong bishar bahok. Ublei ude ubahok ne kwa abnong fi ude ubahok ba utip ban bishar utip ban ai kat kum ka jing trai kat kum kata ka jing snow ka donut ne ka jing le jong tau breu. Ka babal ka ong haba pitrai tu trai nado ka mensim kum ba hau trai bat om kum hagi breu. Haba pitip ba nau trai piniok pediang ya ka bainong jong kata ka bentah. Na fila syakri u kris ba trai. Haleluya. Ka babel ka ong ni haba pitrai hagi breu trai kum ba pitrai hau trai mar de trai ban siu bainong ya pi. Ude try uban ai ya katakan nong happy. De try uban ai ya katakan reward happy. De try uban siu telop happy. Tadeng ta kwa ban ifi kan ga sngi ga menta. Fi kwa ban bam armaloi kadi kan kan. Lala fi syakri hagi breu kumba fi syakri hau try. Fi try na do ka mensim klem jing tak. Fi try na do ka download. Pitrai na do ka mensim pi le bha shisha na war pi ong ka ni ka kam ka banga trai ka ka kam ka jong blai wala de ka kam ban saj pan khana ne ban saj nalaru ong ka ni ka kam ka blai ai ngan trai ka na do ka donot kan ma ka ni ka wai mdei e tang tu malik jong pi bo un siu ya pi mdei de blai u ban siu ya pi tadeng tala da ka de ka kam ka barit ka no ru la pitrai ka kum ka de ka jong blai ublay un ai ya kan nong ka jong hoi malik jo fi un siu handrai ka ba kham karpang ba ka ba kham kong san ka ba kham sum bang ru ka dei ba ublay un siu ya pi ka ba mut i da kata ka ba pi trai kum ba pi trai hau tra un siu ya pi ba ka jing siu ka jong blay ka dei ka jing siu ka ba yai ne dari ta ka jing ai ba ka jing ai ba janai ka wan nuk pa ka jing shai pinyo i ka ta ka jing ai ba pinyo i ka ta ka jing ai ba janai no blay. But habau blai ai ka long bit ka baroi. Habau blai ai ka long bit ka bala kerku. Habau blai ai usneng kita ka jing penserwa ai. Usneng kita ki nong lute, usneng yu no baman. Usneng kita ki nong bamdo. Hallelujah. Tadi ta kwa ban encourage vi ban penslur vi kum ka jat ban riu nga kwa ban ong vi to ai bangin tray ya ka no ka. Wa ju sungo po ya ka no ka kam ka ba pipi tray. Tray na do ka donut.
Tadeng ta la da pi dei ki bekam halor wat ju nyo ben ru kita ki bekam hapo. Ka tin ke jong blai ka ong kumni na ka proverb ka balai ke de khot ar punyo ar pra ka ong kumni ka tin ke jong blai. Wat khang ye ka bha na kita ki ba dei ban yo ya ka. Haba ka shong ha ka bor ka ti jong me ban le ya kata. Ka bola da video officer ru ba he. Wat ju le ben ya kita ki berit. Ne video malik ru. Wat jule ben ye kita ke barit namar pidan do wepat umalik uba pihak ban syakri tenei ta la ka don ka bor pi pinne pilak ban yarap no pada bible ka on kumni wat ong halau para marjan kilek sawan pat tilasai ngan saai habakata ka don hame menta lalu pilak wan ban don kami pi wa juang sawan la syai sawan la shisngi Pilak te ban le menta kadon te ha ka kti ke jong pi wa pin ai kadon wa pin shu san le se kadon tang ba pin shu ben i le se bakala dep ba pin shu ong ho oi kala long wat ju pen up ye ki breu lada kala don ha ka kti ke jong pi ba pin le ye kata lada kala don ha ka bor ya rap ye ki we la pi don ye kata ka bor pin le ya rap no wat num pen up ye ki breu pin so kum no lada ki we ki pen up ye pi Pawan lesi ke di nanong gendong kiwan lesi sini syasar piang sawan pat ani kin leches nong kin wan pai biang sene pi tharai ke dei ke basok ngoi ki tadeng ta snobha ban yarap lada pila ban yarap tadeng ta wat ju snoru ba pitrei ya ke kam sarkar namar la pio itu ke kam sarkar ka sil tang sarkar pi pinum dap ketu ketulop ngakwa badong pi hendra ya pi syakri wat ya ke sarkar kan ma ba pi syakri ublai Tadeng ta syakri kum ba syakri ublei ilot igi cintre ke jong pi ublei dan kam men bu CCTV dan kam men bu degi kamera ban pet pitre kum lo ublei ula dehi ma u ke CCTV u i om tang ye kata ka ba shalor ke jong pi re u i wat ye kata ka ba syapo ke dok not ke jong pi pimla ban tre arsap akhmat jong blei tadeng ta la da ublei u i ba pitre na dok ke dok not shi sertap ke dok not ublei un kerku ye fi but dei ma u ban kentiu ye fi dei ma u ban promote ye fi ka jing kentiu ka wan na mini ne na sat ngi na syatei ne na syate ka jing kentiu ka wan ken na utrai ka promotion ka wan tang na utrai ba dei utrai ba pen kiu ye wei ba pen hari ye wei kamut la da utrai uman ula ban pen kiu ye pi la da u yo i kata ka download ka shisha ka jong pi ba yo basarong ba yo ta ba mutlab ba yo ta bele kiat bele persya ubam kain snap ublay ongan penherno ya na kata ka kerdan kan padai tang kwa badong ye fi hang ni ka sngi ka bamenta train do ka donot la fi train ka kam haki breu la ka kam ka barit ka no wala fi ki officer ki engineer fi ki ta ginong train ki bahero kan mau ba pim dei fi train ka sarkar na fi train ki breu kan mau ba fi train kan ka kam ka jong play ka ta kan ka de ka worship fi train fi worship yo blai kan fi train fi ong ka ne ka kam ke jong blai ngan syakri ka ngan mani namar ka ne ka dei ka banga mani yo blai mo de blai bala ai ya kan tadeng ta sngongu ya ta kam ka blai ai fi sngongu ya ta ka jing train ka blai ai fi pa train na do ka do no pin i ka jing pen roi ka jong blai fin i ka promotion ka jing tiu ka blai un kan tiu ya fi ta di kam i baret ro ublay pen kraw fi la ga jing sedang kalong ka barit ong ka tin ke jong ublay jo pra nyo la ga jing sedang ke jong pi kalong ka barit rei ka bakut kan long ka ba kraw shi kat dei e ong ka tin ke jong ublay compare wat jing yo ben ye tai jing sedang barit ong ka tin jong ublay wat nyo ben ye tai jing sedang barit sedang da ka barit bat abu sedang man le kum ta na do man ta ka sngi wat ju pep tan shi ke jing tre wat ju ai dau than ni ki malik ke jong pi tre kum ba ka de ka kam ke jong ublay wat ju absent hagi jing trai ki jong pi trai ro ka download wat chong sngi than hero la da pi trai kum ki mystery wat num chong sngi than bon sien bla bon stang kai pulut por haga mobile teng haga dvd teng haga sia thu khana cancel noi ke bukum kita trai kum pi trai hau blai trai na do ka download pi dap am ja ta chong thai chi am ong ado skin ta pin chong thai no khat san minute na 4 minute sedang man trai no trai kum pi trai hau blai tang ka no pin i ke jing kan tiu ko blai kan tiu ke jing im jo pi ino ki kam kai ino i ki snob ha perthe ino i ta ka bakan jado ke jopi wa no ya chua ka do andre to ya pi how man sim ken to ai phin long ki bakan jaman sim to ai phin long ki ba real blay number hi shakri u blay number pi e ya o ken but to snow u blay ya ka ne ka kam ka ba ai pi
atau try ke na do ka download ngin adwai hagani ka por menta mengakwa bani i baka ri ka jungi kan kiu kwa bani i baki breu jungi kin shong ki position ki bahe kwa bani i baki breu jungi kin kharoi haka business haka jing troi ka jing ta ka jongki mar bleu la dap kar khulu pa ka ni ka ri ka jungi mar ka ni ka ri ka bala tuit da ka dot bat ka ngap ka ni ka ri bo bleu la dap kar khulu pa ta da ngi chakri shisha haka ta ka bo bleu la ai ki ngi sngongu i ka bo bleu la ai bleu nang kan ti shu nang panroi shu kan yangi ngin adwai ka ni ka por ka menta try nga sungu ime ko pa baga ktin ga jome ka hikaya ngi babangi ngi try nginom try ko bangi try ha ki breu ringin try ko bangi try ha me te blai mar omba ki breu ki siu to lop ngi omba ki breu ki siu nong ngi re dei ma me ko try wa siu ya kata kan nong mga duai nga kar ku ablai nga ni ka por nam tadi khon jeme na do ki jing try ki bare do ha do ki jing try ki ba he kana duai nga kar ku fi bin la ban try hok ya ka kam fi bin la ban ai kata ka shispa nak shispa ba fi try om da kata ka ba arsap ne da kata ka ba sunrap men sim re ka ba shisur men sim fin try da kata ka ba shisap tap ka download ka jong pi mdai ka ba bun sertap ka ngada duai nga kar ku ya fi bo bleu na kar ku ni ka kam ka ba pi dan buram ro kita ki ba he ki jong pi buram kita ki officer buram penrit ya le khmat kita ki ba kram ka bu mut pi penrit real de khmat jong blai u bleu nang ka tiu nang ra fi ken hallelujah ka tin ka jong blai ka on penrit le po ki ti ba kraw bor ka jong blai tiu pen kraw pi ka ya ka bet ka jong nga ngai utrau nang ka tiu fi nang ra fi ba na ka buram shaka buram nang ra fi ken na ka kerdan shaka kerdan fi nang kiu na ski kada duai kada karku kani ka ski ro jing trai baro kin long jing trai ki bala sei so jing trai ko trai ki ba ngiu i shi shai ka jing karku ka jong me ki ba trai kam la jong ne ki ba trai ro ki wei ko tranga duai ya ka business jing ni ki kon jong me kin flourish ka business ki kan karoi me wala mi customer ko trai na mi i na set ni na stay na stay trai begini ki kon ki jong me ko kan kin karoi ablai ki ba trai business ka kam la jong tranga duai ka karku ni ka pot ba kin yo e ka jing karku ba trai ma ki ko kan trai kan long ka daw jing karku ke hima ga jong me peloi ki bas bun go try ka kam go jome peloi ki breu go try ki ba nom kenji ken ablai hindai na ka banta jome ken thelut ka duai ka ko ni ki kon jome wei pui men karoi men snang yo nong bam do baro ro hagar tenge jong jisu nga kren ke jingkar ko amen but amen try nong kar ko fi nong ai bore fi shakri kum ba fi shakri how blai kum ta fin sa yo ya ka double pay fin yo bam na ki armaloi no breu fin yo no blai ro fin yo blai ko fi ko blai shi bon amen.